Kawei ka khubor kaba la pynkyndit ïa kiba bun ki nongkyrshan football ha kylleng ka pyrthei. Katba ki paidbah ki dang ap khmih lynti ba u President ka Argentina, u Javier Milei, un leit ban kyrshan ïa la ka ri ha ka final World Cup mynta u snem 2026 ha MetLife Stadium, New Jersey. Hynrei ka rai jong u ka la long pyrshah ïa ka jingkhmih lynti jong kiba bun. Katkum ki khubor ba la pynmih paidbah, u Javier Milei u la kyntait ban leit peit hi markhmat ïa ka jingïakhun final hapdeng ka Argentina bad ka Spain. Kane ka rai ka la pynlyngngoh ïa kiba bun namar ka dei ka jinglehkai kaba heh tam ha ka pyrthei bad kiba bun ki nongïalam jong ki ri kin don lang ha kane ka jingïalang. Hynrei ka daw ba President u ai ka long kaba pher. Um ong ba u donkam ban leh ïa ki kam sorkar lane um lah ban leit. Pynban u ong ba u ngeit ha ka rukom kaba ki Argentina ki khot ka Kabbalah. Kata ka jingngeit ba lada ki bteng ban ïalehkai kumjuh kumba ki leh ha ki jingïalehkai kiba la dep, ka jingjop kan nang bteng. U Milei u la batai ba naduh ba sdang ka World Cup u la peit ïa baroh ki jingïalehkai jong ka Argentina na ka ïingsah President ha Olivos. Ha man ka jingïalehkai u ju peit ha kajuh ka jaka bad u ju phong ruh ïa kajuh ka jaiñkup kaba u ngeit ba ka la wanrah jingïarap ïa ka kynhun. Namar kata um kwah ban pynkylla ei ei shuwa ka final. Ha ka Argentina kane ka rukom jingngeit kam dei tang ka jong u President. Bun ki nongkyrshan football ruh ki don la ki jong ki rukom. Don kiba phong kajuh ka jersey man ka jingïalehkai, don kiba shong ha kajuh ka jaka, bad don ruh kiba leh kumjuh ha man ka jingïakhun. Namar ki ngeit ba kane ka wanrah jingjop ïa ka kynhun. Kane ka long ka daw ba u Javier Milei u la rai ban sah ha Argentina ban peit ïa ka final na ka ïingsah jong u. Wat la bun ki nongïalam ba pawnam kin leit sha MetLife Stadium ban sakhi ïa kane ka jingïakhun kaba khraw tam ha kane ka World Cup mynta u snem. Hynrei ka jingkylli kaba dang sah ka long, hato kane ka jingngeit jong u President kan long ka dak kaba bha ïa ka Argentina, ne ka Spain kan lah ban pynduh ïa ka jingangnud jong ki Argentina ban rah biang ïa ka nam lahduh? Katkum ka jingkren jong u, u ngeit ba lada u pynkylla ïa ka rukom ba u la leh naduh ba sdang ka World Cup, ka lah ban ktah ïa ka jingïaid lynti jong ka Argentina. Namar kata u kwah ban bteng ban peit ïa ka final na kajuh ka jaka ba u la peit ïa ki jingïalehkai kiba la dep. Kane ka jingrai jong u ka la pynmih bun ki jingkren ha ki social media. Don kiba kyrshan ïa u bad ong ba ka dei ka rai shimet jong u. Bad lada kane ka pynsngewskhem ïa u, ym don jingeh. Hynrei don ruh kiba ong ba kum President ka ri ka long kaba bha lada un don ryngkat bad ka kynhun ha ka jingïalehkai kaba heh tam. Wat la katta, haduh mynta ym shym la don kano kano ka jingpynbna ba u la pynkylla ïa kane ka rai. Ki khubor kiba mih ki pyni ba u dang thmu ban sah ha Argentina bad ban peit ïa ka jingïakhun final na ka ïingsah u President. Ka long ruh kaba shai ba wat la um leit hi sha stadium, u dang ai ka jingkyrshan pura ïa ka kynhun Argentina. U la pynpaw bunsien ba u kyrmen ba ki rangïalehkai kin lah ban rah biang ïa ka nam lahduh jong ka Argentina. Ha ka sngi jong ka final, bun ki paidbah kin peit ïa ka jingïalehkai na MetLife Stadium. Hynrei ki paidbah ka Argentina kin tip ruh ba u President jong ki un put dien lang ïa kajuh ka jingïalehkai na la ka ri. Da ka jingkyrmen ba ka Kabbalah jong u kan nang bteng bad kan wanrah sa kawei pat ka jingjop kaba khraw.